Kasurupat ba kabri uhnyo trep hadien ba kalasong jingalang kerki men ha ka khandri trik mentau banai da ka wega jingmut. Kilarai ban penlong ya ka jingalang pat ba ha ka arpusau trik mentau banai ya ka ba on sa penlong hamadan malki. Ya ka nega jing pentip la pentip do ba Thomas pasau bu ubade unong ai ktien jong ka nega senjuk menta ka singe sa jan ka ta ka arpu trik unai lur ajar pusan. Kan ka jing shimrai ka senjuk kan ban penlong ya ka jing elang ka de hadien ba kala yo I ya ka jing sha thombor bat sha penyap dusmun ki men sim ba koridor khamtam e ki khulung khanna ka yai jaman la kapor uba Thomas pasau ro ong ba kim dei ban up tang ya ka sarkar ban rat ding khong ya ki ni jing sniu henre ka deiru ka kamram jong wei po wei unong shong shnong ban shim mi ki sin jam ban te la kam ya kum ki ni ki jing sniu Hoi ni nomla ban pinpoi lada kat ke bangi la ai lada gadai bangi pinpoi ling baka social media kita ke WhatsApp ya ka bang kumbala om mak tumas bangin kerpat ipi bangni na ke WhatsApp semua bawa priang ni ka kata gadai ke jung kerpat ke jongi akum jurun mana kan ni kot kerpat ke bat kinon penya school lu long bikin wan amar ba kani kumbala keren baka bandai tang kesur jung wei shimbet ne jung wei galong yeng ne de gadai kesur jung pai ba hi bade ban semua ya gini kiri transnam bakin ya kam ka buman ka bapile mar mentau pai ba hi unmi chmat ban program pi bat ban yele ban pendu chat ya gini jing chat kata limba bangin ai pat ka jing trelang ya ka sarkar jela kentup ya tanat kulit pakiru at least kin yo eta ka bor ban singkya ban trei kat kum kar kom ka baki gide ban trei kumbala pun ku boriki kumbala penrap dari chairman ba ila da usong di meeting di jongi akawa daga jing sokhia akawa jur ba kum kita ki nong song jong ga jala ka jongi ba kini meeting nila epe ba kini ki snem la dam kini ki jingjia ki bakta mat yong ki mang salang kilo ki la jur ba hado kata lagi yang jingjia badang shen badang jia nong ra di happy baret lane halang kerding da chku ki jaka ki ba ki sen ki sakhi lemba ki social media ki bagi habakut kum ka kan hon habang song ji lang gitu tak kawai ke kali ke ke bangin le ban pendu ikini ke bangi kum ka society be klam da kerni ka sen klam kerni no kum kinong song jong ka ri te bre to blai ke ba in le ba in pentik na ba kini ki chatting dia ki wala pun song iri kelong ki kena kelong kumi rang ba ya baro ma song kum no ngin le na ka ka jongi na ka daw na ka jongi hari meeting na simi wo garai ba nakalyang jong kasur upai ba ngin pelong ya ko ga cingalang pai ba hang te amaran malki ya ka arp sau tarik jong uni ubnai ya ba ya ka cingalang on sedang nadu ko por khadui baji bat kat jing thmu jong ni ka cingalang ri tanggawe ba da kasur ka ba jam tam da kasur jong ka jai bin bai ngin pinrem ya kum kini ki jing jia kanang ba kiu no ki brio ki ba le ya kum kini ki kam krang snam kin don kajing siap ting akiru kani kajing jia kum kini ki jing jia bla jia la katu an sinam ang so thu kam dei e tanga kamram jong sarkar ani kajing kali kami upai ba kai upai ba oh man le kum no ngin sim kian man nimla su ti ban chu sha ban up yang saya no on siap ni sakan no tlik min sim ngin up swa ngin le te kani kajing lang kadi kata kajing thumu but ngin sa ai ru ki jing tho ki jong ni la don kam show governor sapo ka state government ka jongi kanang ba nakale ka jongi ki pai ba nakale ka sarkar ru mat barok state government min pet kena tanggawe ba kini ki kam thambol ki don do jai but ki kermen ba ki pai ba hi karakut ka por bangan ladang song tang hayeng tang lamba ka whatsapp ngimla ban pedo jai ikini kadi siap tinga jongi di kata ngimla syu bar kajing pur step kini kam kalau ba isya ke heru da tak dau lak don kala dei ka por yang bangin mi lagi whatsapp ki jongi bangin yawan lang da kamet ban peni kata kajing so khia ka jongi bat ha ka ni kajing lang ngila
sim kara begin duwer ya baro ki seng san himasima ya baro ki noilam seng barang ki per ki noilam nyam bat ki kan hon ki babun ba ni kerpat ya kiru hoi ka official request kin pai rekener ka ni war musim ni ka bu ban kerpat lang ya baro ba ngin ya wan lang da ka wei ka sur da ka wei ka jumut ban petra ta ka wei ka thong ba ngin pendu jan ya ki kam belum pursa ya ka im lang sa lang ka